Uba Ardent Miller bersai moit meta ka sautrik no pra arjar pusau ula Plie Paidbah ya ke yo di Thied ke balai Sngi ke bala tip ke winter suwana sale ke bala penlong dekat kenhuan grow together ke baju penlong man kapor haman la usnam ke bala long menta ha Phyllaw all saint shilong kene ke jing penlong ya kene ke yo di Thied ke bala sedang menta ka Sngi man kan kut hakan riu trik ke long shibenta ban rakhe ke jing dap shisnem kene kenhuan haba keren kum ukong san ha kene ke Sngi Plie ya kete ke yo di Thied uba Ardent ulai ke jing ro bat ai khuble ya kene kenhuan baki Plie ya kum kene ke yo ban ya kiulang para nong di man kentiu ke jat benreu bat ke jela bat kum ju ru iki bawan ban snok ketilang ha kene ke yo shu uloong habe tre kam Paidbah udang mut batang kita kinong elam seng san perthei ke warkhat ki jat benreu hare don bol ki be sim menta kum kene ke kenhun ka ba ai min sim yingi madang don ru ki badan kum kata ka men sim ban ya kiulang para jat benreu kum ka dak bala Plie kene ke yo di Thied ngan khap yu ribon bat ringkat ke jikit bok bahkan long ke yo ke ba yaj bat ka ban long ke jikit pu ke jikit shan di we la dengi ngila nang ban jit ban shene au ble ke jinga lenti ke jingi kanum don kono kono ke ban khangla mo uble yu bangi ngi shakri ula bale ki kamba ki kampla don bon ki ba mo ki ba ong yingi haga jinga lenti barden na bangi pet ya ke jinglong ke jela kamtam ki briu ki batit ba ya ka financial condition jong ke state ya ka jinglong jong ke jela jingi haka platengka ki ong la ishir khai nama ka ram kala nang kiu bat ka don ke jingma ya ki ban shimti hadin ban sinshar ya ke jela ke jingi namar kinle kumno tenrei kumu banget ngasu ong ki tangkan lada ublei ula ibit ban bu yang iha kata benta bangin sinshar ya kari un pliru ya kalenti ban pendap ban penbiang ya ke jingdon kam te ngaku ban pen scam shishu ya ke jing ya lenti ke jungpi ya ishane a ublei haki por baro persang kum kibriu ngin haban persang ngin haban ile ke jing shane ka bas scam ke jing ai kan long ha ublei bangi shakri te dagini ki kinten ki bakindia ngakit box sahisien ban ngai kublei mo ye phi baro ye ka jing kenjo ko jung phi kan ke snem shi snem bat kanum kut tangkum ni rengange nyenangi kendo nagoi ka por shagoi ka por ba phila ban ye rakhi wat ye ka jingdap arbhosan snem jong ka kunhon ha ka jinga lenti ke jung phi bara ga jung por na penbana ba la Plie mo ye ka le ka ba phi ai ka tengka winter wonder seal ha ka ne ka por ka pamta kublei shibun ublei un kurku ye phi baro ka program kaya di Thied hakani ka Sngi ka pamanta bapinang la ban penlong yi bakum gini ki program namar kaya rap shibun bapin promote ye ki item gi jongpi nangta kaya rap shibun ban penpau perthei ka sap ka ba phipidon le se kan I mean sim ru ikiwe pakini snok tilang bat phi ki por ki banwan tingi snothu agi ba don kum kini ki cap ngi don kam bakin wan ki priu mo bakin wan ban jingo ndai tam bakin wan ban jingo bakin yo kila ruban Thied te kumba ka jinga lenti haga jela ka jingi mental se ngi don hapreng ka ta ka jinga lenti ka ba e ka ba khim habangi snothu ba ka jela ka jing ka hiar arsut haga yo ka kon te ngi don ka jing thrang kum kita ki baidon banta ban ya khun ban ya rap ya ka jabriu ban khlan ya ka jela ka jing ka don ka jing angnut na ka leng ka jing ban pelong ya kinong shong snong ki baklan hakata ka bor ki bakin la ban Thied mo ya ki jingdon kam lani ban pen khlan ya kata ka purchasing power namar la ki nong shong snong ha ga jela ki tlot ha ga yo ka kot kim don ya ka purchasing power ka jong ki le si ki jing prashang mo ki jong ki samla jing ki nong le nei ken re lingba ka jing tre stom ka jong phi kimilenti ba ki por ki Sngi ki banwan ngin la shisha ban kin tiu ya ka yo ka kot namar ka ta ka ka thong ka bangi ngi kwa kum ka kanon ha bangi ya ban pentikna ba ki priu ki don ya ta ka por ka ba ki la ban Thied la ngi wan hang ni la ngim don pisang itnat geng mo ki khmat ki itnat ni kwa ban Thied ka to ni kwa ban Thied ka ni re la ka ta ka purchasing power ka jing kam don la se ka shukut no tang ha ka ta ka jing perkhat ti ka don ka jing her arsut ha ka yo ka kot la ngi phai se ki data la ngi phai se ki statistics ngi so tho ka jela jing menta ka her arsut tan rei la ka long kumta ma kana ru nga kwa banong ye phi wanum du men sim namar blai
kanang kampen scam shishu ya kata ka jinget ke junga ba mapi Phyllaw bania shaprang namar lada Phyllaw pin kiulang iwe te ka kerteng hi ka pelong bangam la banong bangan wan wat happening ki kam ge babon ndrei lada ka kerteng galong de kumwe ngatrai ngandang la ban ker te ka kerteng ge Phyllaw jit ngasngo kepada so shoye adu kata-kata kepada so pen kemen yangi ka aimen sim ba ka don ga kum kata ka kunhon amar hateng mangi mo ki bai trei gini ki kampat ba ki bai trei nam ta ka jai briu snow bai ladi sta mangi mat ki ba perkat nam ta ka jai briu tre bangi aso patang don ki wei ki kunhon ka ba kum api ka aimen sim shu ingi ban tip pleng baro ya don lang ka ba kum kata ka men sim bangi ne kiu lang te kebening kong aso bane banai khuble ye phi kum kita ki nong sandur ya kani ka kunhon ka ba plai ka teng the grow together mo ka kunhon grow together ka bomot pangini kiulang ini sanlang ha ka yo ka kot ka kamai ka kaji ka ba mangiru ni don kum katai ka jing prakhat ban kentiu ai ya ki khun ki kti ka jing ban kentiu ya ka chat riu ban kentiu ya ka ni ka jela ka jing hi baro koi ba ngim kwa ba ngini ba kan don kata ka jing no shileng mo ha ka yo ka kot ha ka kamai ka kaji anget ba kata ka jing prakhat ka jung phi ba ka jing prakhat ka jing ka yasno ba ka dei ting ai khublei kerpang ye phi namar kata ki balong kita ki nong sandur hoj kum juru ye kitu pat ki bon ban pinyasno bat phi ki blaya kershan ye jinga linti ki jung phi kadadu ba pindala ban boy gani ki sngi ba pindala ban kinjo ye jinga linti ki jung phi shisnem linti ha jinga linti pat lese ka jinga linti ki jung phi kala na ai men sim shishu phi ba pinang la ban ya shaprang bat ban ya shakhmat te nagaliang ga junga bat nagaliang ga jungi hi kum ka kanhon ngi kwa ban ai khublei kitbok ba phinang ya kiu shaprang ha ga jingya ke jungphi ba phinang la ban organize ki bukum kini mo kani